I don't want to be the reason you miss out on things in life. Let's just have. I want you in my life, and I can prove this to you. Hakane ka video mantakasiyan batay pish pangkaway ka kana ka baso tanat ba na ka film Alive Together na ba ka long shisha ka kana ka baso malung ba klampep pin sa jauman bad namar ba kami kanyang ulok jong ka umsyam latre banya tia lang hanre ka ikaban sajah padang jongki nginam pen slam shoe tenginya stang no ya ka kana oho ngaklat ban ong wat klat ban like but subscribe ya ka channel. Habas tangka film pin iya ki arngut silong ki baladan ha pedang kecing yakan at labun sengi kata kedai ha pedang uvinut bat kapal yabi lakum bakat to kan sengi kam jukran syu ya ulok jongka uvinut ulok jongkaru udan ha pedang kecing lengok ka bakrau bha naba umtip balai ba kalok jong u kale kum ne man la kapor hanraim kuapat banong ai ne ban kali namar ba kapal yabi kalok jong u kampat daklan ba hadu kini kisngi kum taw la syupej ba susngap ka ai ba kalok jong u kale namar ba usur thu ba kadai ka kanthai bat ba kadang don ha pedang kejing sitom hanrei ula lengok pan ban ha kene kasngi namar ba kalok chung ka palyabi kala khre pan ban phet no analayeng bat kala kaliru nau binut syapang ki kot kisla badan kam kene kejing le jongka kala pen lengok ba ya u kum tau binut ulu ang ha ka palyabi ba udang mut bakin sai kren syapang kata hanrei kala lum no pan ban ya kitum kitam la jong na yeng bat ha ba binut ulok jongka ula persang ban kren hanrei kala ong pan ban ba umdan kami isu banyak keren batka namar ba kala kenyu u bau de u ba arsa u vinut ulok jongkau la persang ban kro ya ka da kabajajai hanrei kat ba maka pat kala ken hit pan ban ya u vinut ulok kendit ba ban ya sngo ya ke kentin jongkalok namar ba ka ong ya u ba kala de ka por ba kan pediang ya ke jing shisha ngan pediang ya ka kala ong ya u bat ha kata kasngi ki kmat jong phi ken sakala rong sau lada pin pet ya nga kala ong kalok jong u kapal yabi kala keren klomar ba ha kene kasngi hadu ba vinut ulahap ban pendam yala dia khamat jongka badda ka bong ru ba kapor kala lengkot ba na ka banta jong u bon pendap ya ka kam bad ban penhun ya ka kum taw la kerpat ya ka henrei kala keren ben penban mar kum taw vinut ulong yala kalok phimut kum no henrei kapal yabi kala jubab da ka bong habashit basai hato phila shisha mo ban klet ya ka parlok jonga kabangila yadon rengkat nadu dang red kini kikintin jongka kila pensyayong nganyau vinut ulok jongka namar ba vinut uklem le kumta henrei kala syukeno ya u kumno kumta kala benlong hato phila ban ngej parlok ugai umle ete naya ong henrei parlok tengini pej khamsha khmat ke ik bancha kapal ya bi hakne kapor kala kren ya ulok jongka vinut kum ha kijing posneu namar ba ki ek baro ki ba ka kren kim sham ladan ha ka parthai bat kala kren ru ya kijing kren ki ba jengai bha na kijing em jongka kiba vinut ulok jongka sham la ban so thu shu namar ba ka khli jongka ru kampat datre kambha kumta kam sham lala ban lek phai byang sha ke jinglong barim bat ke jingmut jing perkhat ke baju long man la kapor kadau kalong ba kadon uknyang ha kamet jongka ula poiru shadu kedur khmat bat ke shenrong khli namar kata binut ula shuong haka yathu yanga ka ei ka banga dei ban le na ka banta jongphi hanrei kapal ya pi kalok jong u kalaw onya pan ban da ka boong ru ba ha ka sngi ublei kandei ke jingyelang jong ki samla pulia barim jong ka college jong u binuch man sham snam philai lam ka yanga shata henrei ke eipat ka bajaman tau snam pimtre ban yalam yanga kalakan royal vinut ulo shu ai daw yaka namar ba ka khli jongka kampat long ban lek sakta ka jaka henrei ka lok jong ka pal yabi kam sham langej warlaw vinut ula pen thok da kumne kum tai u isen ei ba yaka henrei umla pat ban pen so thu namar ba ka jinglong jongka kala nadu balami na hospital ban phasumar yaw taw khnyang kapal yabi ka lok jong kam sham la long normal shu kumta vinut ula shu duai haw blai da ka jingkermen ba un pen phai biang ya ke jinglong jongka kumbalong menshwa bahkan long normal biang no kumbama uhi ulong hanrei wala kata kapal yabi kala syukran baik kat ki kentin ki bami na ke sentur jongka da ka baong ya binut ulok jongka ba ka suthu kalong ka basuk ba vinut unlit kendu ya ki parlok jong u ki bariuspa bat ki badon kali bat ki balabit labiang ki kam ki jam karyam ka bet bat ki badon ru ka tengah ka bitenat henrei ke ei ka baja mentau snam ha ka jaka ba pinyelam ka yang asyata phila pen leran bat pen shifting pen ban yanga kala ong hau vinut ulok jong ka ula persang ban pen so thu biang yaka kapal yabi kala ong labiang am treshu ban lek chakata ka jaka
Namar bakila penlong ya kejing yelang jong ki kena pule barim klem manga kala ong hau binut. Ani sungko aburom penban pi ya kata kejing do nama loy. Markum nehi kapal yabi kala ong senon yaw lok jong ka da kejing bitar. Bana du mentakas ngihi kam ku asyuk benlong mau jentut bat ban penduk ya ki ai kejing kuak jong uha kejing im. Kalau ong bakam kuak bau binut unduk ban mi na laying na kebenta ki parlok jong u. Bat ngatip ru ba pileran ban ya lang bat nga kalau ong. Bat ngapen tikena nadu mentah nganong kuak asyuk bangen long mau jentut ha kejing im jong pi. Bat kapal yabi haswa bakan lai kelakran kadu sibun ki ai ki kentin ki bat penlung ya kemensim jong u. Bat ki bat pensong siru ha keju kapor yaw binut ulok jongka. Namar ba kelakran kut bat thrais niu ya u. Handrai binut ulong briu ba ya sya. Bat ubar sotu ya kejing jongka namar ba kadang don pedang kejing sitam. Handai markum nahi kalau jung kapal yabi kala krep ban mi no na ying. Uvinut ulabat naga keti jongka bat ula kerpat sai sen pan. Da ka boong ba ukwa ba kejing im jong uru kan kut rengkat lang bat ka. Bat day tarah kena kapor ba vinut pen i ya kasaki. Syapang kejing trais niu palat jongka ya u. Ula say ya ka frame beladap shina. Badang ta labu da ka dur ya thok jongki hi baro arngon. Kumnehi vinut ula pen ilut ya ki frame balata haying baro. Ba kini kidur balata baro aha ka frame kidai. Tang kidur jongka sudah bat uvinut ulok jongka. Day tarah kena kapor kapal yabi kalok jong u ka saso thu. Tang mariapet bahaya kidur ha ka frame. Bat lembah kejing pensyai jong uvinut. Kejing mujing perkat jongka kilawan bat kila syai biang kum ha ki por mensyua. Kumne kapal yabi kala sotu ba kide kejing bakla jongka. Lengba kejing keren jong lok jongka kumne. Ngin sa thau biang ya kine kejing pensa jing ken mau hasilenter kejing im. Kumba julong. Henry ha kitu ki por ngamla ban le. Namar habangai i ya ki kmat jong pi ha hospital. Ngas ngau bakala don kam ya nga bangan le na kebenta jong pi. Ngale kenang ya kene. Kenang ban pen ken mau ya pi. Namar ngadon kam ba pinyo ya kejing kot. Haswa bangan bat ya ki kiti jong pi. Ha kene kapor vinut ula kular sendan. Bada du mentah lada longkat balong ru. Unyai don rengkat baik berkah hadu bokut kisngi. Namar bau dang ik palat yaka. Ani banadai mangi balami kenyang kumtah. Om long penon kamshu. Dalik jing leit ru. Dalik jing leit ru le rany. Laya dai bus sendan. Dan bak patang nak kadau bau binut uwa da ka frame jong la jong bat kadur jong ka hakikan ro. Hadu baki jing duna maloi jong kelok jong u babak kelas sumar kenyang. Dang la banwan rak biang ya kejing long normal ha kejabing. Ngaru lada sidang kli iman kimi ngan sale ano kumtah. Tiapar lok ka film kalak poi. Tiapar lok ka film kalak poi syaka bakut. Lada pisong tenat ya kene ka khana. Wat klet ban share, like, ban subscribe. Kubla ya pi baro. Mwah.